ki boleh poisi kan ni kecing seng kan ni ka no paisi paramai ki ba ala kejong balang ani pokse paramai ki ba dai ni ki balang ro ki ba jue dan rengkat ban ni na ka pos ka por run pen rahem ya kan ni kecing sekri blai kejong ni yang sobat pangro i Reverend Dr. Vijay Simli iban sai ni ka khubor na ktien ka jong play ya sobharu ya korim ki khon ki jong i ba ya wan lang bat i ya sobhai phi bar agar teng ka jong tribe no pen im jong yu Jesus Christ Shuabinia Sikmat in the Paisu Blay, which in the way. Try Blay book paging you happening. Ango Emin over the poor, quarter, Pala, even keep skiing a journey. When they take you to one jong a Jimani, one jong a chin sacred journey. When I go along a sea, Gaba, cum Gabalang Christian, Stilp Party. Kum balang apa ka Khasi Jantia Presbyterian Assembly. Ngeraki ia ka kum ka World Sunday School Day. Na bantaban kenmau ia ka jingseng ia ka school pen pau. Hari ka partai. Dua ka jing don kat ka jong ina do basdang jong ka ni ka jingseng ka jong i ba do ka bawai no. Ida bu ti ki no isim banta baro. Megi benta barok bangin sayo ban pandap megi jirwai kijang puli ne ketien kijang blay kumjoro khobor kabangin sayo sing ulamai sakri jome pastor kenlong ya banang pen kraw ke buram ke jome kanika partai mat kumjoro nembagan long jing kerku yang i barok Kaya dan hang ni ka por, simti por kebasa jangan ni kecing sekri kejong. Nawai kini bro ni dah mipan nak ketemu driver no pen imjeng yu Jesus Christ. Amen. Ngin ya seprang kecing sekri kejong ni. Ini ruang kecing ruang keba sispa life lai, but sispa life huwei nak barim. But hadian jong kanika jenruai and Mr. Liken shooting in Selam yang haba puli nak tian ke jong blay ag jenruai ki jimut ki jong blay hag Bible ki lapau ki belong yai ne junam jing sisa ka bakrau jing cooler don basisa balapan scam nasnam kam kor de yakak sier but paila korder tam Jinruai kaba sispa lai pulai, mai spa lai na barim. Kijing bot kijong ublay, ha Bible kilapau, kibalong yai ne junom. Shisha ki ba crown, jingular don ba shisha, balap scam das nam, kam ko dia gaksia, bat baila ko dodam, kapla ben riu baro, kabalong shisha hi. Bau blay hakaburom utau yuk pa jongki kajing long sok baneng kong ubreu pendu i nakadami jing skosi jing ram ka jajongi ni shamru Haka Bible Kaktin basa wajam
badon ka jing em janai ya ubatu ngetam jing pen ya sok la pen dam ha jing yap jong u kun u blay nama u jisu u budyang kinong shun ka bible ka ba kentum ki hukum jong u blay jing sneng jong ka kam kordo ya baro ka pertay hakane don bun hajar ati arkibanem klamput ya kangan puli ngan berkat klam dapen. Shawan lech ublay hekjing duai ngan puli katukit katne ki banta naga ketien kejong u kebata wan syam naga sam kabalai busau kadekot kaba khatway nang ta na shithi upol skinong rom kal nong ka khatsan kadekot kaba sau bat naga shithi upol sha Timothy Kashti kaba ar upol Timothy kalnong kaba lai kadukhat kaba khat riu bat khat nyau bat kalnong kaba sao kadukhat kaba ar kikhtien kiba ongkum ni ale phi ki khon to sngap yanga ngan hikai happy ya kajing syapting utrai namar ye ki eke baro balatho min barim latho khnang banlong kajing hikai yang ikan bada kajing yaisya bada kajing pentengan jong kita kijing tho nginduk yo kajing kerman kajing tho baro kalong kepala persat mensim do ublay bat kaba mentoy ya kajing hikai ya kajing sneng ya kajing penbet ya kajing penblien kaba hakahok kthang bo briu jong ublay unyo long janai habala pendap biang ya u sya kajing le babha baro to menyalap ya kata kaktien to yai minat haba daipor habam daipor de to pun gendo to sneng to kuntu to kajing sya slam baro bat kajing hikai to ngin le chuble kajing duai ko kpa jungi ba hamneng ni aingo yeme ngani no phai sngi ba mela khot ngi kat ne ki khon ki jong me ki khon ki ba mela siu spa na ka dor ka barem ka jong me tra jisu ka snam ka ba kor dor jong me halo ka ding phna ni aingo ngani ka sngi ka ba kor dor ka sngi ka ba khrau ka sngi ka ba karpang ka sngi ha ka bangi rakhi ya ka wall Sunday school day ku tra jisu ngaduai ka ne clip mat ku tra jisu bai ki baro ki bentah ki bangi ngi yo wan syakri ngani ka janmit ki de ka jing yalam lenti jong me ki de ka jing persat mensim jong me ablay lengba ki baro ki bangin yo so traji su ngada songu shisha pamela seng hangi ya ka shlem jo ke hikai ya ka ktien ka jong me haki balang bo pher jongi bat skeleng satlak perthai trangi duai ka ne ka clip man ban aingu pamela penne pensa ingi hadu ka ne ka clip man ya ka jing penblien jongi bangin yo ya ka hikai ya ka jing penblien jongi bangin wan shi ki hikai bat bangin hikai ru bangin simbentalem hagi hikai trang ada duai ya kan ka balang jongi bat iki balang keleng satlak perthai yaki no hikai joki kerdan bo pher nadu ki kerdan ki baret tu hadu ki kerdan rang ba ya ka ba me menang kerkhu yaki
me menang ai bore ki men ai jing start jing pen pau kham tam ko tra Jesu bai ki iki baro ki bakila dep bet yu sambai haga jing im ka jong i wei pi wei men sim ba ko dor kan long ka jing men toy ko tra Jesu kin yo ban seng nong rem ya ka jing im jong ka jing long kristan ka ba janai ko tra Jesu bat nang ni shakmat ko tra Jesu nang pen shait bor shu nang ai ka jing start ko ba thamai nang ai men sim ban pen thamai ki pen thamai ka jing mo jong perkhat jong baro ki batu kitu ki ba benta hakaban ai ka por jong ki ya ka ban syakri da ka ba hikai haki kelas ki ba per ki kerdan ki ba per jo ka skul pen pau ingat ko tra Jesu bakat ba menang sya yang i bangin ya senglang ko tra Jesu men sya ba ka ktien ka jong me kan yo ban chong nong rem hangi kum ki khon ki jong me kum ki khon kristan ko tra Jesu ngadwai hene klimat ki benta baro bangin yo ban pendap hakani ka janmit ko tra Jesu nganget kini ki baro ki de jing yalam lenti jong me ki de jing plelat jong me ko tra Jesu ngadwai nadu mangi ki basim benta nadu ka basdang hado ka bawai no bat kham tam yo syakri jong me ko tra Jesu i pastor i ba me melawan yalam syaka balang ka jong ko tra Jesu pensle mame i ko tra Jesu persat mense mame i ko tra Jesu ai bori i pensat bori i baka ktien ka jong me ko tra Jesu kan im ka ktien ka bangin yo sngo hakani ka janmit ko tra Jesu kan im bangi ki patrang ki basliang niwan khanang sa kayeng ka jong me ban yo sngo ka ktien ka jong me trying in da yo ka jing kurku in da yo ka jing mentoy haga jing em ka jongi bat kham tam in yo ban seng nong rem hame ko tra Jesu ubalong umau shan jo ka jing em ka jongi udeng do ba usando ko tra Jesu try kan mauru ya ka balang ko tra Jesu kan mau ki kam ki ba per ki jong ka balang ko tra Jesu ki mission jong ka ba per men kersan bore ki ko tra Jesu men ai bore ki haki ki benta baro nadu kita ki bala IT ya ka jing em jong la jong ko tra Jesu ya ka ban syakri ya me lengba ka jing pen priang ya ka kubor ka ba ban ya thu ya ka kubor ka ba seki wei pat ki ba mi asngo ko tra Jesu kurku ya ki mission ki ba per jong ka balang ko tra Jesu hangno han haba kini ki mission worker ki don ko tra Jesu men kurku ya ki jing em ka jong ki men da pendap kerha ya ka yeng ka sam ka jong ki kum jorung ikan mau ya ki yang kisam jong ka balang ko tra Jesu ya ka ba me men bat scamming ko tra Jesu hapadeng ki jing ya le hapadeng ki jing le si ki jing ya sham ki ba per ki bing ngi ya kendo ha ki yang kisam ki jong i trying i wan ban bu ti ha me ko tra Jesu ni bat scam ya kata jing kular jong me ba me mela kular ngi ko tra Jesu ha bangi wan ban ben shat ikilengkor ki jong i ha me ko tra Jesu metre ban shim da ka mon sngo bha namar kata ko tra Jesu shimti ya ka wei pa ka wei ka yen kristan ka rempe yen kristan jo ka balang ko tra Jesu kan mau ya ki yen ki jong ki kan mau ya ka jing ya sham ki jong ki ko tra Jesu a ka ju bab ya ka yen ka sam ki jong ki ko tra Jesu ya ka jing ang not ka do not ka men sim ki jong ki ko tra Jesu bat kham tam men nang kring kham bon ko tra Jesu ki men sim ki bakordor ki ban wan sa ka yen ka bakot ka kantar ko jong me tra Jesu shimti ki benta baro nado ko basdang sa sisien nga duwai ko tra Jesu ba me men pen kentang ingi ko tra Jesu men pen pled ki do not ki men sim ki jongi habang ya sngo ka ktien ko jong me haga ni no phais ngi ni pani ki ni baro daga jinget ha kerteng ka jong Jesus Christ amen Mentangin yo pat pan ya spelang ya ketuka stisi Hebrew sao kadar ya ka balasion ru aga program page number kabasan bat ngan kerpad itu men masan is fawan subhapan elam yang hari jeng spell tau mentangin yo bania boleh lang ya ka ktien ka jong boleh kumla ong di Jerman na balasat na ka ktien ka jong boleh na ki Paul ki Hebrew lanong basaw ka dekot ka pakat ar sngo bha bania yang lang ngin ya spell na katu benta ka patrai jong katu ka program sngo bha ban bot na din jonga namar ka ktien boleh kalong ka baim bat ka ba donbor bat ka ba khamnep
ban ye kanu ka white lam arliang serti bat ka pay hadu ka pen klat ye ka jing im bat ye ka mensen ye ki mat bat ye ki cleanse ingro bat ka bishar ye ki jingmut bat ye ki jing thmu ka danot song bhai song boleh ker khui ye ka jing puli lang jungi ye ka ten ka jong Ki parabangai be ini kilong ki jingpen benar. Anam dan jesengkan thai minta kasih. Hak English service jong balang aga por lai siteng janmiet. Ini nong pulis nang badwai Dr. Mrs. Haka Melam Phala Mauro nong keren Mr. GB Mukim rang ba balang jungi. Jeseng samla aga por san biji janmiet. Yo jeseng duai na tagi samla ki benile ki examination prepare. When in charge Dr. Mrs. Haka Melam Phala Mauro nong pulis nang badwai Mr. Arki Bashan Rani. Ha English service ha pulis bazar ha por sausting janmiet in ya nong keren Mrs. Radiancy Renga. La shai ka sngi ka nyutrik November ulong kala sing ublay ka beningkong in yo eka. Jeseng sedang benai ber revival ka por nru biji janmiet. Nong pulis nang badwai Mr. Cosmos Khongla nong yalam teman besan bi Khongwir. Hak kendai trik November jeseng miet balang pon rubi janmiet yo subject pedeng jeng kota ke jing IA ke bapalatam. Tenat subject na bautrai ublay jong pi ulong ba IA. Macam lorem kita ba RC Chronicle kalau nong ba live ho kat kat kendai. Nong pulis dang badwai Concordo rap sang nong pure nong keren Mr. Joshua Lin Lingdo Sangriang. Khat artrik November ke jeseng duai sisa janya ke pon ru biji janmiet ya nong pulis dang badwai Mr. Batskem Shanpru. Khat laitrik November ke sing blay nyu biji step nyu jeseng kena ini ke Bible study benchim di Mrs. DG Lingdo. Kendai sabsan men step ini jeseng school pen pahan untuk baro ki kerdan katan do kril roll hadu kerdan ba kelas persyang bat kelas ruhot. Shib jemen singi ini jeseng sermon nong pulis dang badwai Mr. Gilan Joshua Nongrum nong keren Reverend L. Lingskor. Ngidan man yai penken mau bakal lain kerat distrik larai ban penangge jingjiet di hot komiti balang ka balang jungi haka arpo turik November ajar war singu belai por shibji men singi ka jing penken mau badan kam kalong bangin la ban pelong ye ka jingjiet tang lara ka jingwan jung ki hot ka balang kilong palat ya ka sanpau nak shispa na ka jing dan ki hot kumta ngin semua ban ye shim kia ban ye penken mau hala yeng lasam kum juru bat lagi para bangai ban num ya bu program shuwei bat pan ya poirenti syagan ke jing jiet ke jing kerpat na kum ti balang kalong bagi para bangai kin da bu jing duai kerpang na kam ta kani ka kam hala kirim pe yeng ni sungutanat ban pentip bakan dan ke jing kentiu kurim apdeng Mr. Brian Joel Sungo bat Miss Ibadawan penkamti shisha jiwar beranu di kun samla balang kani kalau kejing na baar bat bakhadu kit khat jung choir kin sungo ban up and lawai kini jeseng ki khna junior ki nong hikai bat ki nong hikai jing ruai kin sungo ban up lawai ni jeseng bakan dan kejing shendor lang hangani ko por ngan duk sungo ye ki jing ai bakar pang ni layo pediang ni tayo wi perbangai lai subhash ka fon baduk jung balang ar hajar tengka wi long yin lai subhash ka fon baduk jung balang praspa shipo tengka wi perbangai lai subhash ka Varanasi mission jung balang shi hajar tengka wi long yin lai subhash ka mission fon jung balang shilak tengka ka wi long yin lai subhash ka bai bai yin baningkong khat nyu hajar tengka kumta ka jing ai bakar pangi bai layo pediang baro kilong shilak arpo hajar praspa
shipu tengkah. Ublain kerkui perbangi be ba ai gini ci ai bekerpang baru ya kiba duai nang tak kam jo ini long cipna. Bendai lah poi sekoi pat ka benda ke jing sekri ke jing yu play kita ke lomba in yo ban lum no ke jing aingo bat kat bang dang lum ke jing aingo in yo snow ki lightly ki jing rwai ke bekerpang ban kong naka junior department ba our group song samla rangba senior intermediate bat kebalai naka choir kebalang in subhaban wan we anyway but hadin bala develop mi ki jango but bala dep ki jing rwai kerpang and kerpat ye teman masan bi kongwir in subhaban penkentang ki jing aingo Hang ni kini kena jangan junior department. Aku muli dah. Nampak belang Sherman, saya akan kentian, sementara junior department jengi. Kani kalau ngan kerpat di kimi kikpa, sengoba. Kini kun jupi uladap hardware dok halais nam. Bampa julik saya bayi broadcast hak junior department jengi ngisim hardware dok halais nam. Sobha lah himpat jupa sobha pa no syaka beginian bayi broadcast kalau kerja kuya ki iwei hajing habentip kaktian ko jung play tengah aku play ru hamtam gini ki parlok adu i balam kian begini parok ki bla rap la mengi ban hikai jurai gini ki na junior department gini ublay no kerkuya phi to gini ai ka jurai an gapo
when I count the way you're good to me, you got me counting all day long. Check. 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 Low check.
Togi doai. Astrai ublei baduk pang jengi bahapeneng. Iwani ka banai mo eme ko kanral be it na komentakan ko por ko bokor do. Kumju na komentakan ka sngi ka bokerpang. Haba ka perthei Kristan satlak. Kirakhi ki pendan buram ya kani ka sngi. Na ka banta ka skul pau. Kumtang ngiru hakani ka por. Hakabalang apo nyoka street KTP assembly ni rakhi kar pangi kani kasngi ka bokoro ka trabi namar bingile yo e ka ktin ka ba im ka chome nimla kam dakin mau kar pang ka trabi
ya ka jingwan ka gospel mentai sispa propose nam tam sekene kari ka it ke jangi lang maki missionary ba melapha ban ra ya kene ka gospel pro jung ka jingsai ha ka bangilala ban long kumne ko mangilong haru kene ka pokok kanda no ka keten ka ba im pechome kum ta kene ka pose sen pat ni pen kraw ka kerteng ke jong kanda ni ai chame ka buram ke jong baro pas asisten pat kerku ko trabi maka jing rakhi kene ka skin kanda be hoi kan umlong tang ke jing rakhi ka ngi pendep ka ba shaba dengan dak pusan khamtam ya ka keten ka ba im ka ba ai ngi ka jing em ko kanda be tra kene ka por kum jo ni wan ya ka ban syakri me ni klimat tesin kat gini jing ai ini kerku ki ba mela kerku ka jing em ki jangi ki ba long ka bentai ka berit ko tra be ha bangi jor ki jing isnai ki jong me ka spa ka ba mala ai jing leng ba utra gunong pon em jing Jesus Christ maka keten ka ba em ki jong me kerku gini ki jing ai ki jong na ka por ba kinang la bangin pendan kam na kam ta ban kraw su ka buram ka jong me hi masih kenten kan ra tu kan mau jong syakri jong me pastors em ne mana pen poi hari plan juga ni ka por ni up keman ka kanda benginya sngo ni ka khubor leng bai jeng i ha ka ni ka por sai sen pat trai IT ka sport ka pedang sa bar ha ka jelang jong men si bak ho jong me sim shel di ka trai sngo ka bangu ka jeng i mam no ikilai ki mesem ka jeng ki jeng kum jo ni ki ne baro ngingu ki jeng i pan ha ka kateng ka pathiang ka jong trai ngunong pen be i jeng Jesus Christ amen. Dapat ngin yo ega so ega report school pen pa nai secretary school pen pa Tengkong han pen pau ju sungu hiu blai ba dan rekat bani kumpi nang kam abangi penyat ya ka school pen pau na ko ka tayo sa ko pat shaba ngan puli ka report ngan Pak Ben kerpat itu kiba wanjale scripture examination kibam ya ki kerteng jungki haba kimi akan kalis balap la shan kin sngo ba ban pentip yangi ya ki nong kam ndala wa kan ni jingseng agni por nan puli ke report jung jok school pempau jung nus 6 arja arfuar kabana du na Januari hadu benai Oktober kabanengkong ka jinglam perang ka skul pempau ka long ka wei na kitangan rekam jong ka balang de hangni ba lahikai yak tin ublai ha ki dhat ka balang kata nadu ki habret hadu ki balasan larang ba de leng ba kan ni islam la sandur bat penskam ya ka jingai kristan hakikun ka balang kumta ka balang ka syem khia kumnu ban penyai baik ya irenti bat ban kham ban pha bat ban pen klan ya ka skul pen pau na ka wei ka por sha ka wei pat i pen pau ka jing sungu yu blai ya ka jing don kat ka jong u bat ka skul pen pau hadu menta ka baar ki nok kam ka skul pen pau jong news 6 arjar arfuar superintendent rang ba balang ba smiling bar maryang assistant superintendent ba rang ba balang ba ai bor lindo Secretary School Pau, Pak An Champiang, Assistant Secretary School Pau, Pak Yemi Kharkengor, Assistant Superintendent or Assistant Secretary School Pau, Joka Junior Department, Pak Andi Susngi, Assistant Secretary Primary but Infant Department, Pak Benevolent Chulai, Pak Jongka Krill Road Department, Miss Hazel P. Teola, Rengkat Baki Leaders, Jongki Department. Kabalai ki kelas ka skul pau ka dan ki kelas ki bai dai bat kar kerta ki no puli kumne kelas rangba samla rangba senior intermediate junior primary infant bat grill roll nalor kita ki kelas pala ka doneng ka don ru ka english class na ka benta ki khna school jangka Oscar Memorial Secondary School ka don ru ka kelas ka bangkhot ka kelas persyang na ka benta ki tu ki parbanget ki badang wan peniso syan sya ka balang bat ki bathmu banwan penyeso bat kabalang
Kadon ru ke kelas ru dekat na ke benta kitu ki badan jing temu ban penyeso LD kum ki ru dekat jong ka balang. Ka basau. Ka jing don ki nong kai bat ki nong puli. Ki nong kai baro ki don nyop hungut nong puli shinrang saus pa an ru pun ru ngut ki nong puli kentai san spa at hu ngut baro dan ki nong puli kendai spa pra punyo ngut. Ka basan. Ka jing trai kam ka skul pempau. Ka skul pempau ka don la ka jong ka committee bat ka ba kentup ya ki nong kit kam ki nong elam jong ki department baper bat ki pastor ki temamsan bat ki rang ba balang. Ya ki kam jong ka skul pempau la penya da ki nong kit kam jong ka skul pempau rengkat bat ki nong elam jong ki department. Ka skul pempau kam la penya seprang klam ka jing trai rat ba jong ki nong ikai ki ba da ka mon sngo ba ki la kloi ban pendap ya ka thong bat bantrai haka lengkha utrai. Kaban riu hikam. Laju penlong jing seng skul pempau man kesengi utrai haka por kendai sopusan step. Laj no haki por badon jing seng kerpang haka balang. Lani habadon kum ki jing seng sinat lani presbytery bat district. La penlong skul pempau arpu kendai sin ha unu snam ajar arpu ar. Kata nadu benai Januari hadu benai Oktober. Ni aingu yu belai ubal pli lat yang i banyak skul pempau yang hadian arsdam duna bangiladu nakadau jong ka kelam COVID-19. Ka scripture examination ajar arhuar. Lapan long scripture examination ha ka artrik benai Oktober nak benta baro ki kerdan. Lapan long exam ha kini ki jaka. Ha yigmani ha Glakin Academy ha Hillcrest School bat hapo Oscar Memorial Secondary School. Ya ki kerdan rangba bat samla rangba lapan long daka take home exam. Kinong ele scripture examination ha unus nam ajar arhuar kilong baro sauspa prangut. Kabanyo kijing aingu balayok pedang nadu benai Januari hadu benai Oktober kilong baro saulak nrufulai jar shispa nyopo artengka. Kabapra kajing petkut. Sashi sien pat kum ka skul pempau Yimla klem da ai kaburam bat kejing sungu yau belai ubala yalam bat ubala kersian ingi wat habdeng bun kijing telot nreki kam jong ka skul pempau kela ya ceprang bat renti ba ka skul pempau ka ai kublai ya baro kinoi kai nadu ka kerdan krill roll hadu ka kerdan rangba na ka benta kejing sakri ka bakordor ka ba kila ai ni ai kublai ru ya baro kinong shimenta nadu ki ba pulis dang batuai Bakum ju ru ya ki bayu ju yarap manlum ya kijing aingu kinong muspal kot nyam bat ki baduai pen kentang jaingu ki ngi penpau ru ya kijing sungu ya kinong tem bat ya kinong yalam jing ruai ha kijing seng skul penpau ngi penpau kijing sungu ya baro kinong pulis skul penpau shinrang bat kentai ki ba layawan nakawai katayo sakawai pat ki ba terang mentip bat ban kam sungu thu ya kijing sisa kabadan ha kaktin ka jong ubelai Ni penpau kejing sungu yaki nong penya jongka Oscar Memorial Secondary School ki bala sya sungu bahai ka balang ban penlong skul penpau haka skul jongki nak benta ki kena pulih kejing kerpat ka skul penpau ka kerpat yaki kimi kipa bakin pha ya lagi khun ki jongki sya ka skul penpau bala kerpat ru yaki kimi kipa bakin wan sya ka skul penpau ban yo kejing hikai bat kejing tip ka bakam janai sepang ka ketin ublai Ka skul pempau ka buru ka jing kerpat ya pi baro ki par benget jong ka balang pa pin bu lam ha jing tuai ki jong pi pa ulai unyai don rekat bat ka skul pempau ha ka jing persyang ka jong ka ban sakri bat ban pendon brom yu ulai wat la da kini ki arsnem ki bala dap ni klam yo lat ban pelong skul pempau tikna ndrengi aingu yu ulai bengila yo ma shibon ki jing kerkun bau news tam ajar arfuar bat ni kermen bangin dang yo lat kum ka skul pempau ban sakri lai lu Yau belai hau nusnam banwan kumju. Tu belai kejing suk un nak kerku ya ke skul pau nak awai kapor sakawai pat. Nak benta kaburam pejung belai. Amin. Hamla klem da ai kublai tu ki laitali ki group ki bla ai tu ki special number bikin wai bukar pang ada kapor. Tu belai unai don rengkat bat pi. Bapilaban pendon kami kisap. Ki bau belai ulai hi happy.
ban benai ke kubor jong ke jing pen im ei ke jong play mentang ila poi sekwe pak ke bentah ke ba yen sayo sono ia ka kubor lang ba sekri jong play Reverend Dr. B.J. Imli pastor nga pediang sobhai visa sian pat ke Singapore Reverend Dr. B.J. Imli nget baro phi thu bai phi ye im long no we shu up den jangi namar ba la juan ban keren la de ke jing seng ni jangi la je don bata ba ka balang jangi ban sami kubor la bon sin but hagi tu por ba men su abi juan na ne ban sam ya ka kubor na ktian ku jung play bat kumo principal juga GRTS yang saya mau klat but ngasut menta la tiban ino kata ka kam te bela poi pat sekwe ka jing sekri ka bau play la khat dan mentang taya pok ka Bible Society of India como associate director. Mereka pari pastor ba insa laban ai si Argentina ke Japan itu jadi yo kenang ba barok mangingin ya kami tip ha ya ka jing sekri ke bai dan mentah but siapa ingin ya snow kata ka kubor nak ketian ke jongi ini ruai jing ruai ke ba sispa life sun nak barim spa life sun nak barim nak ba thmai sispa life line nak ba rim sispa life sun nak ba thmai sispa life line nak barim tu kren ba jam note Jesu Tien jame long so kibala panmi ke jing sup kabadap the jor baro ke jing sawa ke jing panlong ke jing pen soi do bat pop ke jing sawa so bha jome ke jam jai ke do khop ma tien jong ne jing ruai Reverend Dr. B.J. Imli in session yela ke jong penta Aduh keren bajem nun Jesu kik den jong melong so kibala pen mi ga jing so kabadab da jor aro ga jing sawa ga jing pen long jeng ban soi do bat pop ha jeng sawa ngau pa jong ki jam jai ki du khom ki ba ni den ki ba bang ru trong bờ thay om la lu ban trên sao kik den sur ca trình map ai ngân ngao trình sawa trong mi ca trình sawa ba don bor ha po chong ha ka don ben mi jing so ka ba kor ong ha na ba mi long
Tong ini duai. Sesisin pat ngiwan Ahmad jong me kukenrat kat bangidang tei ya keni keduan jong kejing yaro. Keduan jong kejing aingu bat keduan jong kejing selok. Bat ngiwan hakani kepor kukenrat kum kibriu. Ki baduna kejing start kejing syampang. Kibriu kibran kam ya kejing yarap. Kabalak manwan nami bat tang namehi. Bat ngiduai. Menyalam ya kejing mut kejing perkhat kejing ilang baro. Man ai hengi ya kejing start kejing syampang kabalak manwan nami bat tang namehi. Bat menyarap ru yangi. Bangin la bangin penpai. Ya ki donut kejongi bat ya kejing mut kejing perkhat kejong ni. Syame bat tang syamehi ling bajong keni kepor ke belengkot. Kenapa ki baro ki bangin yo ling bajong kejing ya selok nak ketien ke bekut kejong me. Kin long ki banang yarap yangi. Ki banang hampen scam bat pen klanya kejing kejongi. Bat ki ban sanduru ya kejing long kejing em kejongi. Kum ki kun kejong me. Syim yangi baro lang bat syim ya keni kepor. Hakar tang jisu ngipan. Amen. I nong yalam jong kejing sang kejongi hakani kopor kita besan ki dekat komiti balang lembat mapi baro ki para banget jong kabalang ningkong ngasoban aingu yublay na kamtakani kopor sa season pat bang yo banwan banya don lang lembat pi kamtam hakani kasngi kabakerpang hakabangi yo bangin rakhe ya kani kalengkho senam jong ke skul penpau soban penpau ke jeng songo ru ya ke Sunday School Committee rengkat bat ke komiti balang kibla ibet ban khot yang asa season pat ban wan ban sim ya kani ke benta ngamla klam dayat lait ya kitu kipor hakaba ngajuan mensua hakabang juan kum uway na kinong hikay bat lese hakipor ki bakam hadin kum u principal jong katay ka John Roberts Theological College Mauklot. Ngakwa abangan penpaw ya ka jing sngongu ka bakerpang ya ka komiti balang bat ru ya baro kitu ki parawanget ki ba laya Christian lam ya katay ka college kam tam ha itu ipor jong ka lockdown hakapor ka bangidan ha ka jing ka bakraw. Kabalang gejong pi kalasim ya kejing jam kabala pensting ya kijingmut kijing berhat kijong ah atau kopor kabangadang bat kumu principal kibalawan ra ru ya kejing kemen habang apai sya kejing edai kejongi ki institution bat jong kabalang ka ajing kermen bat ong bahoy ki don kipor kiba ni sngo bangi do jing kermen hendrai ublay umju ino ini bat kapalang gejong pi kan nang pun scam ya kata dak ba a ya kejing arab kapalang kejing kurku ka bakraw haiti por jong kejing aksa bat kabadang yai tang ru ban a ya kejing kersan tat hadu kin ki por ki benta wat la ngalami no na kejing syakri na katay ka college hendrei ngayai kentu ya pi so bha ba pinang ai ka kti kamon ka kti ka diang jong kejing kersan ya katay Theological College kejongi kabolong kasilam sanjur hakaba ngisai ya kinong yalam kibanlong ki pastor hapo jong kibalang kejongi so bahaban ai ka kti kamwan ka kti ka diang jong kejing kersan lam ya principal ya kinong hikai ki baju yaiwan sya kabalang kejong pi nakapor sya kipor haki program ki baper hiru bat ngidwai bu blai undang ya kerkulang yang ibaro ha kijing persang kijongi bangin ya lang mengini syakri lang ya ka kertang ke bukut ke jong bat hakani ka poru ngawan ra ya kijing ai kublai ke bukerpang na kajakatre ka ba thamai ha ka ba ngalalek banjoan ha ka Bible Society of India ngam da jengai nang ni napi ngadan hakani ka translation center hang ni hapo nong rimau ban sim ya ka benta ban longkum u associate director na ka benta ka Bible translation hang ni hapo North East India ngaladon hang tay na do usnem ubladap ha ubnai August ngan betang hadu uni usnem ubanwan arhulai bat nang tu ngan hapmi biang
bat ngan lik phai biang sya ka balang ka ba ngadan hapo balang Presbyterian mau khar les ya ka sin ka ba ngan biang bang sisisin ngan num dei shu u jong ka Bible Society ngan dei no bana ka balang mau khar ni ka sukwa ban pensngau tang ya kan ka wei lingba ini ipor ibalingkot ibangal ai kan ka jing syakri hapo ka Bible Society of India lingba ka Translation Center kan kai ka bang sukwa ban pensngau wa pi ngipet ya ka jing pen kala ya ka Bible hakiktin ki baper hang ni hapo North East India hoi kum ka ktin khasi ktin mizo kidan ka tok ne kini ktin hang ni hapo North East India kidai ki blaham develop tenrei ki dan pat dia kat tok ne ki kenhun ki badan sya ki benta ki bakham ki barang ki interior ki remote areas ham tam hapo Tripura bat hapo Arunachal bat ki babun na ki kidai ki badang sulong Kristan kimpat dan ya ka Bible hakikti ki jongki bat kidan katokat ni ki kenhun mendai tang bakimpat dan ya ka Bible hakikti ki jongki mendai kidang longkum ka jaj benriu jongi hakikti ki por ki ba u wan u Thomas Jones sini kimpat dan wat ya ki alphabet kimpat dan wat ya ki alphabet kimpat TPH hang grammar kidan ya ki school mendai ki school ki jongki baro ki long ki ba ki kran da ka Hindi bat ngin lai banyak kenduk ya ki ngin dia syang bat ki ong ba kajing persang ke jongi ba ngin penkela ya ka Bible sekaktin ke jongi kan long kum ke jingker khu da kum wai pat ru ndai tang ba kan long ka ktien ke jong ublai ka ban sandur ya ka jing long ka jing im ka jinget ke jongi hendrai kan long ru ka ban contribute ya ka jing itu ke jongi namar ki ong mentangin da long Kristan dai tang hapo yang mani bang ya kren ka ktien jong la jong wat la kam pat de ka ktien ka bala long develop bat ngia persang hai tai pedang ni ha pedang jong kita ki jing klot ki jing duna ki babun ban ya translate ya kita ki Bible ki jong ki ni translate bat ha ka jo ka poru ngi dang formulate ya ki alphabet markiru ki kwa ban long kum ki wai pat ki rulum hapo North East India ban pendan kam da ki Roman script ni translate bat ha ka jo ka por ngi dang persang bangin figure out ka ai ka grammar ka jong ki kum nongin penwandur ya ki bat ngi kam ba lingba ladangin la bangin pendap ya ka Bible kaniru kan longkum ka contribution ka jongi ha ka ba ni pen wandur ya ka ktin bat ka jing itu ka jong kidi ken hon bat kan long ka buram ya ublai bat ka contribution ka jong ka balang bat mangiru baro ki bedan lang hang ni ki buju ai ka kti ka man ka kti ka diang jong ka jing ya Christian ya ka Bible Society of India kerpa ke pi pen so bhaban kan maulam yangi ha ki jingdoi ki jongpi so bhaban ai ka jinge Kristan namar ka jing syakri ka bangi ai kalong ka bangi ai ba kan long ka jingker kui ki wai pat kumba mangiru ngila julong ki balayo mat ya ki jingker ku ki jong blai lengba kitu ki snam ki bala no bat ngidwai ba ublai unda long rengkat lam malang bat ngibaro habaro kini ki jing persang ki baret ki jongi bangin syakri bat pendan buram ya ka ktien ka bokhu nginya pai no pat syaka benta ka biya dai bat kan ka por ka jingya slok na ka ktien ka jong bulai kane ka dai ka siu try ka bakerpang ka bangi rakhi ya ka lingkho snam jong ka school pen pau bat habang apet ya ka report ya ka program ka ba lashon hapo jong ka balang ndai ha ka program kam tam ha ka report la ai bet balang Presbyterian pokse school pen pau ne ha ka program klam tho school pen pau la tho bet bele the world Sunday school day re najrong la tho da school pen pau mat kani ka ju pen perkhat yang mo yong ka ktien mo ngina kren sepang kata translation ka ktien ha ka pharang ngi ong ka Sunday school ngin la poi ka khasi ngi ong ka school pen pau Sunday school ka jing sedang jong ka Sunday school ka sedang kum ka school ndai ha ka jingyat ki jong ki por kla dan ki jing kla ka ba kam long shu ka school kum baklong ka school ka bangi lai ndai ka long ha ka jaka ha ka bangi a ya ki jing hikai nyam jong ka balang bat bangi sandur ya ka jing long ka jing em kat kum ka ktien ka jong blai bat ngaju perkhat manu ru kitu ki bla persang ban penwan ka ktien khasi balai ba ya ka kentien Sunday school
ki ong ka skul pen pau ngak lampat lap ya kanu ko jing tho ha ka bidai bat kani ndai nga super sang bangan pen wan durhin ladi let's say ka skul pen pau ka long ka jaka ha ka bangi aja kai ba ngin yo i u blai ba on pen pau kham sha ya u blai ha pedang jongi bat kawai pat penta ka long ba ka skul pen pau ka dai ka jaka ha ka ba la sandur yang i la hikai yang i bangin pen pau ya ka jinglong kristan ka jongi Ese kita ki atli ki jumut ki ba ngala bangan penwandur haba nga persyang bangan perkhat ya ka jumut jong ka diga kentin skul pen pau bangin bangin so tho khamba yo blai bat bakata ka jung so tho ka khamba ka jongi yo blai kan long ka ban sandur ya ka jinge ka jongi bat ka jinglong ka jingim ka jongi ni hap tip yo blai bat da ka jinge ka jongi yo blai ngin bangin sandur ya ka jinglong ka jingim ka jongi But dai jengmut ngakwa begini apai. Sya iwei ibenta na ka gospel ka jong Lukas ka lenong ka banriu. Ka dekot ka bakhat lai. Ka gospel ka jong Lukas ka lenong ka banriu ka dekot ka bakhat lai. Kikintien ki baong kumni. Ondalami ka singite ulakot ya kisenran jong u. Nakite ulajiet kat arngut. Yakitaru ulakot apostol. Ondalami kesengi ulakot ya kisenran ki jong naki ulajit kat arngut ya kitaru lakot ki apostol wat laki bakum kini ki kintien ki danru ha ka gospel ka jong Markus ka lenong ka balai ki kot kat lai du kot kandai hendrai Kani ka benta na ka gospel ka jong Lukas ka nong ka bahan riu ka khot ka bakhat lai dai tang ha ini ibenta ha ka ba la punya sno ya kini ki art ki benta ki senran bat ki apostol ngia tep ha ya kitu ki jinga thu ki hana ha ka bible ki betu no kumno ba jisu ula khot ya kitu ki senran ki banding kong ki jong ya kitu ki khat arngut ha ki klasun pau ki jong hiru lahikai ya kata Haki kelas ki pen pau ki jongi ru kila jui kam ditang belika ngila jio pulelen dat ru ki kertang ki jong ki baro ka jingkot ka jong jisu ya kini ki khat arngut bakin long ki senran ki jong habangi ong banlong senran ka long banlong tang unong bot jisu lakhot ya kini khat arngut bakin long ki nong bot ki nong buat ki badang dai ban yo ya ka jing hikai mala refet ki dictionary farang ru kin ong ta disciple udai just a learner u badang yo jing hikai u disciple udang dai tang u follower u badang hab buat ya nori ya no but u jisu u lakhot ya kine ki khat arngut ba kin long ki nong buat ki jong u Bat bakin long ki basya hikai hauhi. Ina kini ki kentien ki ba ngini pulih hang ni ngin so thu ba ki dan buon ki nong buot ki jong Jisu. Ndai na kini ki nong buot ki babon u Jisu ula khat kerpang ya kini ki khat arngot. Ula khat kerpang ya kini ki khat arngot. Bakin buot yo u. Bat bakin yo ya ke jing hikai no. Bat habau Jisu ulakot ya kini kat arngut ru ulakot namar ba udan ya ka jingtu. Bakin omkut tang hakaba yailong kinong but. Kinom kut tang hakaba yailong kita kibasu sya hikai. Hindai bakin kieu na kata kerdan syaka kerdan ke bakam halor. Badai hang ta ha ini dikot ke song ba ulakot ya kisenran ulajiet kat arngut ya kiba ulajiet ki khat arngut ni kita kisenran yaki ru ulakot ki apostol ka jingfu jong Jisu hapa ukot ya kisenran kam tam ki khat arngut ulakot yaki bakin long ki nong buot ki jong u bakin long ki basya hikai ha u kang bakan sapoi ka por ha ka mi kasngi ba kin hap bakin sim ya ka jingkit kli ya ka benta bakin long kita ki apostol Bat habangi ong apostol uayu apostol.
U apostol udai uta ubri uba ulapa da ujisui. Ubala da penkop da kabor. Habala pa ya u. Ba unlek ban yalap ya ka gospel. Bat yang tak ter haba ngipule kini kijinga tu khana ha ki gospel, kijinga tu khana ha ka Bible ngi salap. Hadien jong ka jingyap ka jong Jisu, hadien jong ka jing ipat, hadien ulakiu no syabneng. Kidai kini ki apostol. Ki belasim ya kata kapta ban beteng ya ka jinglet yalap ya ka gospel. Ka ba ujisu ulasdang menba udang dan hakane ka pertai. Ujisu lajit kerpang ya kini ki khat arngut. Bakin long kisenran. Da ka jing thu ba kin sa long ru pat de ki apostol. Mat kani kamut ba baro kito ki ba ujisu ulakot ba kin long ki senran kim dai bakin kut lani bakin sakut tang hak tu ka jinglong senran hendai bakin nang kiu siki kerdan ki bakam halor bakin sim ya ka benta kin sim ya ka jingkit khli bakin long kitab ada ki ban lek ban yalap ya ka gospel kumba ujisu ulalek ban yalap menba udang dan hakani ka pertai kijinga tu khana kinang yai bita ngindalek beyond the Bible ngindalek beyond the Bible haka Bible ya tu bakila don kini ki apostle ki bala lek ban yarap ya ka gospel sya ki wei de ki benta jong ka perthai but ngiru ngilong kita kinong yo kenti ya ka gospel but mangiru nginang yai bitang ya kata nginang yai bitang ya ka ei ka bau Jisu le yang tak kajinglong apostol, kajinglong senran, sya kajinglong apostol. Ngidang ya, ngidang ya ipteng, ngidang ya pentulun. Nomor boleh, kamdai yang ibengin sakut ha kaju, kajaka. Hendai bangindang la, bangindang ya syafrang. Bangindang hampun ya, dia kata, kajingnya lap ya kahima, kajong boleh. Pat habangi perkat ya kata kadai kajingkeli ke banginuan habangi perkat, ka ei, ka kelas penpau kajongi, ka ei ka skul penpau kajongi. Kai ke jingdon kam ke jongka. Hadin arsnam ngiyo bangin rakhi. Ya kane ka World Sunday School anniversary. But they have to kipor kiba ngiklam yo ban long ya ki kelas penpau ki jongi. They have to kipor bangi so to kamba ya ka jingdo. Don bangi so benut. Ndrai dan ru kapor ka bangi da so to kamba ya ka jingdo. Ngida so to kamba ya ka jingkordor ka jong ka skul penpau. Ka skul penpau ka bolong ka slam ha ka ba ngi sandur ya ka jinget ka jongi. Ngi sandur ya ka jinglong ka jingim ka jongi kum ki kristan. Banginang yai kiu syaflang, nginang yai kiu syaki kerdan ki bakam halor. Ibat dai kata ka ban yarap yang iba ngin perkat kamba bada. Kai ka skul penpau. Hakanu ko rukam ka skul penpau kolong ka jingker khu yang i yaki yang kisam ki jongi kalong ka jingker khu yaki wei pat. Mengaju pet kai hakapor bagi kidang hapor bagi kidang rit ikon ya pak skul mo. But ngasiam halai jong ijing siam ka jinglek sya ki cradle roll skul penpau cradle roll kaya rap yaki wat haba kilai skul. Oh, kadai kapor ka bangi hikai sepangga ketin ke jong blai hai tu level ibadan jeki. Nai kadai kapor ka baki yo bakin ya mix kinya khleng yo kinya socialize bat ki wei pada. Kaya rap jeki ha bakin mi sabar pat. Bat mentaru de onda ki khun jonga kila khamhe menta kila poi sikran khamhe. Oh. Kam dai syuk katang ban syia khle bat ki wei ki ban sabar ki bang mi itu. Nai minta kila poi ke level ka bakila ham ki si jorong. Bat kawai na ki benta ki baki jupa le ha school kadika public speaking. Bat iwai jing lap ibang alap kolom le. Kai ka baki le ha ki jing sang khana. Kai ka baki le ha ki school penpau kaya rap ya ki wat ha school. Ngak lempat da kran Jepang ki jing hikai ki baki kiyo. Tang ka badan hang tu. Bat ha pin pai sharum sindang sini setai pin pai ba.
Kajing long brio ko jongi, kajing long brio ko jongi mo. Kat ki bandang tip ban kiu si kayeng ko jong blai. Kat ki badang smart ban late siki school pen pau. Lada kalong kumno ru na kibabuan nangi ngidang light na kibabuan ki jing sniu. Ngiyong kajing itip lem ko jong ikam siya mo. Bangan le iki ba kiwei pa de kile. Kibanum ya dei kibanum ya hap bat kajing long kristan ka jongi. Ita kadang soalnya tang bengila late tang bengila don hang tu kala don kajing per. Bakin darung lelai sa kajing hikai kiba ngiyo bagin ai hakit school pen pau ki jongi. Katno kanang hampen klanya kajing ngai ki jongki. Katno kanang ham sandur kanang pen itenan ya kajing long kajing em ki jongki. Bat ngakwa ba habang ya pai sa ki school pen pau ki jongi nginya pai dakata kajing mon. Ngia pet ki ai ki jing ku ki bangiyo habang ya pa ya ki kun ki jongi sa ki school pen pau. Tentang ngim jiyo i ya ki jing ku ki bakum kita. Menne hakapor ba kiarwa ya ketuka special number kebenikong inong elam leader ila ay itu jingkran lingkot jingkentu. Kamdai ke ke bathamai ke long tang hakabalang jong fi ndai habangal jaya lenti mo lang ba i temesan timak hakini ki Sunday school training ki bangi juyo hakikat tokat ni ki snam ki bakam menshwa. Ni julap bakani kadai ka wei na ki challenges ka wei na ki jing ki bangi lap hakibalang. Ladangin ya nujor ya kajing don kejongi, bat ya kajingwan kejongi sya ki school pun pau kampat ya dai, kampat ya hang no nuru. Dang buan hi ki baja ngimla bagin len ya kata. Bat ngajuong ngajui kentu ya ki para no hikai school pun pau. Ki don ki belas dang wan ha ka bas dang jong kesnam. Ndai skui ki jano. Tenrai ba kasulit long mo bakam dadai ka ba ngi dia ken ngi dia sim kia du kata-kata ndai kan jui kentu pernah kayak ngi hap bangin sim an extra step bangin persyang bangin wat kan balai bekerja tentang is ong le bekerja sim sting ndai kan ong yepi don ki kap don ki por ki ba ndai sim sting ki don na ki yen ki sam ki jong iru ki ba ya kendo ya ki jing ya kendo ki badan kam ya ki jing rap ki jong iru kajing penselor ke jong iru. Ngihap bangin sim ya kita ki extra step ki hukum kita. Bat nangi barok ki bawan ngi kampus ya kababun ka pressure ngi kampus ya kinong hikai. Si kinong penyat si school pen pau. Ndai wat mangi hi barok ngihap bangin sim kia ya kata. Lada kinong penyat ki school pen pau ki lapen biang ya barok kini ki kinong hikai ki lapen biang ki jaka bangin ya long ter. Lada kim dan kinong wan kat no kolong kaba surit min siam. Ngihap angin keli kata ila daladi ladi. Ngihap pan ya pa si ki ying kisam ki jongi. Ngihap pan ya kentu ya ki jong ki para banget hala ka jong kapalang. Bangin la bangin isim kia da ka bangi pairu sa ki jing ku ki ba ngi yo mat. Bat ka wai na ki jing yo i ki ba ngi ju yo i. Wah, lapai hau tu benai April ba kasdang ka session ke pertama hala ka jong ka balang ni jusyam tamo ngiedan la ka jong ka main wah yang pai pi la ka tu snam kiu no sha ka wei ai tang kata kalong ka jing yak sa ka ba adu kata ngini ai syong hak ni ka ju ngini syong han ka ju ka kelas nomor le se ba kham supnat itu no hikai ladan ka attachment mi tina hikai ungko ban change no sha wei lani tang don ki barang so khna palat padang tang wat ikinong penya ka bu ngimla bagi pinbor mo ka kelas empau kam dai kum ka sekolah ka ba ngiyat strict as per rules ngi hapeng ni trailang ngi hapeng ni lelang mat ka wei na ki pat na ki jing i ki bang ju i kalong haki school empau kalong balai na ka sispa ngam tep kan ngut ki bajuan banil eksamen mat ki don ki jing kran ki ba ngisi mung si ya kentho tentang si ong balai imat dai haka school pen pau ka bangim ko akiu kelas mo dari nan lai phongot si phongot kin wan yele dak bulai khambun mo lai ni knaret te ki smart nei la poi le dei si kelas ki ba kham rang ba pan ngahap ong ile di mo kham ta mangi ki sinrang dan ki por ki ba nakal yang sinrang zero mo
Nanti hak balang jong pingang mo kanum dia. Ndai siya kabalang kabangang ngadon tentang nakalian kisenrang lapait mo ndai korek pepar zero ni kisenrang attendance. Mat nak tardang mo. Hadu kan nungi sim kia. Abangi pai siya kitu kintien ki banga pulin na. Ujisu la khat yakini ki khat argot bakin kieu na ka jinglong senran siya ka jinglong apostol. Ngi pedang ya kwa ban song haju mo. Wah, yang comfort zone mo. Ngim ju kwa ba mo kan compare. Bat kata ka digi ai ka ban long yang i ba ngin keli dala de la de. Bangin perkat. Oh, kajing penpat lari, mereka dek kamram, kajing kekli, kum kidkot, kijong kabalang. Mereka dek kajing kelu, kabangin keli, kai berkhaj kabala penbet, kalong nak kabenta yano. Ina kata tu ngiru kum kidkot, kijong kabalang, nginda simkia. Oh, kum bola api landuk kawasan, nginda simkia ba, ka skul penpau, kadai kecaka hakaba, ngiyo bangin dahi kai kamba. Ya kijing hikai jong kejing ka balang ke jong ni. Ya kijing hikai nak kaktiin ke jong ulai. I kamun sien ni kam kain mo privilege mo. Kidan hak jaka kiba lech school pun pau ki mon shu kejing sang shibuji mo. Oh school pun pau dang kam kena ki kan ta. Ndai ni kelat bangin perkhat ya ka value ke jong ka. Wat komentar kejing sang shibuji ni. Ngangala keren mo kadi ka one way. Ada nak kan jom film menu bakwa je kelijing kelid dak jingkran jong akam syai la ni film so ya hab pinum yo hi ba film kelijing syai ru ma nah ka skul penpau kata pada kedai ka ba ngiyo bangin ekspresi la di bangan so thu kambai ka ba ngala yo sngo nei tang so amlai ngipet ya ka dor jong ka skul penpau ba ngin nang kiu syaki kerdan ki ba kam halor ngin nang kamdan ya ka jingkit kli ngin kamdan ya kejik kli lese om borok nangi kiban kieu syakata kedan ban long kita kinong yalam mo ndai baro kumba ubleng la ngi ngidon ya ka benta ka ba ngin la bangin long kita kidkot jong ka balang ki badan ya ka jingkit kli ki ba yakit kia ya ki kam ki jong ka balang ki bat bada ka jinglong ka jingim ki jongi kata hiru kan long ka jingpla ya ka gospel ka jong Jesus Christ. Kejengkeku kabangiyo habangiwan syaki skul penpau. Kap kampen bah ya kejinglong kejingim kejongi. Bat ngi kelalong ru kejingkerku ya ki waipat. Tu ngiru ngin ya simkia. Ya kan kejing ai ka ba ublei ula ai haki balang kejongi. Bat hangi haka balang presbyterian ngilong ke balang ka ba denbok nomor belai. Lada pin pej sikiwi ki balang skul pun pa ko mo tang ki knarit mo tang hadu ka kerdan samla khatsan khan rusnam dai tang ha ka balang presbyterian ke jong hi bro ka wai ka balai ngidon ya ka skul pun pa nadu ki badang rit hadu ki belarang ba ki belat temen hiru bat kaya kat kum ka jingong ka jong ki expert jong ki education mo ki education never ends mo ki jing hikai kat makinang ya kejing nginang yo kejing kai ketama kiban yarap yang ibagin ya syakata kejing long janai ni kwa bagin long ki bajanai ublei u ayang ya kalat bagin yo bagin ya kejing long janai tu mangiru ngin ya syakata kejing long janai ka ba ublei ula ayang ni kat tu kat ni le seki kintien ru nakabenta kinong hikai haki skul pempa nada fidei ki belajar sebentar haki hakaba penyak skul tempau kamdai ke besuk ya superintendent ni ki nong kit kamor khai bakin wat nong hikai mar boro khai kai ke bangia penbait kalong voluntary ngisu kerpat ngisu apil kidan ki papli ki bom 4 Julai menuru kin hab ban ya le ndai ke badan kam ya kadai kamensim kamensim jong ka jing syakri kalong ka badan kam Tengah ingin umkut pada tengah katang ba dan kam tang kamensim jong ka jing syakri kum kinong hikairu ngi hab bangin kam pensitom milade na kibor ki bahalor jong ke JP assembly kala penbiang ya ki kot na kamtaban hikai ya ki skul pau ho ki kot nginom la ban ong ba ki bolong janai ki bolong perfect ndrei ki ba layarap yang bangin la bangin ringdur ya ka ke bangidai bangin le
Kebangi kum kinong hikai ngin hap bangin hampen sitom kandiat mo banang ginang hampen bahaya ka ke bala tho ang tu. Ki bor ki bahalo na du ki district ki presbytery ru ki jupen long ya ki training na kabenta kinong hikai. Nay na lord jong kitu ki ibar hoy ngi dan kamru ba nginang pensitom dalade. Iwei bang akwa bangan ya tu epi kalong mulai. Kham tam haba ngi de bang hikai haki kerdan jong ki samla bat ki ba kham serong. Kini ki por ki bala kela ki la khamper. Kapor ke jongi haka karta ki jonga kini bala he. Mo kini kapor ka ba ngim judan jingkli. Ngi hun bai la hikai no hikai kat tu bai. Sadan sang ini minor question bor ngi ong. Andrai kani ka juk ko minta kolong ka juk haka ba ki khna bat ki samla ki don bun ki jingkli. Ban ngim dei bangin tiang habang ong ki don bun ki jingkli. Ndai ki ba ngi hap bangin yaksa janta. But dari ru haki jing hikai ki Sunday school muswa. Kilan ki por ki ba nga hikai ki wa indra nga yo jing hikai na ki ru. Kadang ka por kom tata kadang ngom le tang wat ka ba ngi hikai ki wa ka long ko jing hikai ka lai. Kadang ki por ki ba haki por ki ba dang ya puri college. Idan ni wa porlok iba sim tuition school. Nomor ba imlai iong yang to penirap lem se. Kampat ju khamlien mo. Te la penyerap ye. Tang ba ngasya bakamlong ke besuk. Nga persyang ban simplify ya kata ka jing hikai. Bat kata ka sengi kata ka lesson ke bai pha hikai kalong sepang density mo. Ngala puli bait nak ko science tu. What is density? Mass per unit volume. Tu khna su thu tip ka definition ko ong ta mo. Ni ban perung haki em. Ngala truk si tang perkhat kumno undan su thu. Te isu wan ni jingmut janga kumno de kumno. Orang kata density kemudian no, dia ngasukli king orang kai ke bakam kia, pinsim silitar kadut ne silitar ke Dia berhak kita sam jarne dan wei kena orang. Kia kadut babu, dia ngasukli yang orang balai, ngang adan dah kawai ke jumut, mah ngaperkat dah density, ndak tahu nak adan dah kawai dah ke jumbatai, nong balai, bakadan malai. Sekarang ngasam su cuti amo ka jing juba amta na kan la perkhat pa na kata ka physics am ka dai da kata mo habagi am density the thickness mo ka kamruban ka dai ban long kumta bat hang ta ba ngasong le mangau ba hikai nga yo jing hikai kelanu ba sa hikai ba bang that's the beauty haba ngia don mo kam tam ha ka Sunday school ka kelas 4 ka ba ngiyo bangin yakran chapang kijing ya kendo ki babun ki ba mangi ngia kendo Kijing ya kendo kiba buon kiba nging ya kendo. Kijing ya kiba kikun samla kia kendo. Nginum dan ngimdai ki expert. Nginum dan ya barok kijuba. Nrengi hap bangin pensitam. Ngihap bangin sngap ya ka ei ka baki kiong. Nginam kirke bangin a ya kijuba na kamta jongkiru. Bat ngi ai dua yu blai ba udwai unyarap yang iba ngin la bangin yo ya kijuba. Hayin jong le jong lap ya kata kawai kesin ke ba ki khun ki kran ngaji thu ikani ki lewan sieng kin la ya tu ki dang ya wan school tu ki mare mo ki asyat ki arwai tan tu mo ki ong we are the believers te nga khlam yum tang tadi khun pastor ya kran tai mo tin nga khlam yo ngasukwa akli mo dadien I believe hi ong ta Chi papa dang long outdated on boleh. Ong ki believers ki dei ki fans ki jong Justin Bieber kanya. Ya dang ta kelan on boleh mah. Tak tahu apa ki update ni apa ki update what ya ka language ka ba ki khon samla jong ki kran. Ngak puli ka ya ki jing tho ki tho city ki khon ma yu khon tai dan sebang lor di sini. I tho city ka ngak puli ka ngak khlam sung tho si lan yu dah. Masap ya ka language jong ki boleh. Tak tahu perkara orang ladi long outdated. Dia pun orang itu bangan yang serut kam dei kata. Ngahap bangan pensitom ya ladi kan. Ngar balai ngadon ya kai ka ba ngahap bangan pensuthu ya ki. Kai ka ba kumuk pa ngahap bangan hikai ya ki. Kumundong hikai ngahap bangan hikai ya kini kibawan ban yo puli. Kam dei ka besok. Kajing kentu kajonga ya kinong hi kalong tu ngin yai persyang. Ngin yai persyang wat apa dan kijing klot ki babuan.
Bangin la, bangin ai ya kajing syakri kapan penlong ya kini ki khun ki jongi mo. Bakin dan ya kajing long ka itenat. Ya bangi le school ngia pensitom hadu kata tamu ngia pha ki school ki baba, ngia pha bat tuition ngia pensitom. Ni takada mas ong la poi ka school pa, watang banyi le eksamen ru kat nongot nangi ki pa ki ba, push ki khun ban lai. Tak tangi kilat ngimte biru bolong eksamen Sunday school ru ma. Ngim perkhat ya kata ka jinglong ka itenat. Bat ki juang ha ka jing ya keren sepang ka leadership. Mo yang hai leadership training ha ka ni ka juk umta ki ong lai. Ki ong kidan lai tali ki elements ki badan kam ha ka leadership. Ki ong kata ka knowledge ka jing tip ka skill ka jing nang ban trai. Bat ki ong nakini ki artli ka bakham dan kam da ki long lai ka di ka karakter ka jinglong. Pila ban dan ya kata ka knowledge, pila ban ka skill ki banang ban trai kam. Lada phim dan ya ka jinglong dan manu ruki ban trek ban ya lang lambat pi. Lada pidon ya ka jinglong, lada pilong bebet kan kan ru kidan bon ki bon wan yarap ya pi. Pan abangi pai si ki jing tok khana ka Bible, ki jing kai ki bangi yo akis pa ki long ban sandur ya ka jinglong ka jongi. Kata ka jinglong ka ban long no, bangin la bangin relate bat ki wei. Bangin la bangin long ka jing yarap ka jing kerku ya ki wei. Bi kidan ki jing dia ki ba dia ki jongi ki ba teng bangi klat ba kata ka bor ka jong blai ka ban yarap yani mulai se ki phiru phila jla ban ju i hang no ki dan ki parlok ki ba dan i khun bi le examen ka ma tu pot dang de ki le examen matric tik tu ki por matric meswa te angin dia up result tu mo ka dia big day ti dei ba ngila ju khain bu kham start lai kami lenti baban wan chakmat bat wat mangi lu ki bi itu town lak te ka singi result lai shong shit lang mo bat ha ka singi mi result mari mi so hadin ka to ne por ngin de kendu lai kli kam kli show pas na phil yo ayu te namar kli yo ayu te itai kemi bda da ka jing kam pendam kenia yang MP klam lai pi teng isu mo la so bi slede kata ka rukom keren mo tong la subit la ong no pada mo tin rai mo unconsciously issue kum at si way sentence dah kamon ka jong blai pi lo syang kamon ka jong blai fine mo la si ngiru la si ya lang ta te klaya ki por next year mi result yang dai la de la kham control tu ko por mo nut shu ban kan kulmar tin rai lai kundu te le thu man tat la pas chakmat mo la pas chakmat mo kun jong au bastat pio kam yo pon jong ha ka por phi ni ong ka bon jong blai na ka por pas kun jong au bastat u blai jano but hakitu ki encounter ngia song thu ngia kundu dalam ngi ku perkhat mo yang bakata ka jenglong ka jongi ki brio ngi wang yu blai ngi kam perkhat kam song thu blai lem da deu blai u ba ay ki jingmot ki jing perkhat ki basai kan la bakan thoi semen lem da deu blai u ba ay ka jingkot ki jing khria hak tu ka sing kan la bakan le le tu ki jing la bakan yo ban khat yu so ka jing job pada tapi ang kira kata ngiklat kam sandur ya ka jinglong ka jing bangin sung thu kam ba ja pang blai bat bakata ru kan sandur ya ka jinglong ka jing bakan long ka jing im ka ba itanat ndai dai ha ka kelas penpau ba ngiyo ikni kijing hikai haki school ngi tep ngidan tu ki moral values ter ndai bangin yo ikta ki moral values na kijing hikai shong tenrai jong ka balang ka jongi haki school ka bangi yo ka bakhambuan ka long general mo ka ba yakhle lang bat ki bi kiniam ndai ka ei ka bangi yo da ka long ka bangi da sen nong rem na ka tien ka jong ulai ka bangi da dan hakikti ki jongi kabangila bagi penengkaman kesengi. Ika jinglong kestan hiru mendai tang hak sumpah ka jinglong kestan ka dai ka jinglong ka ba ngihap bangin persyang bangin kieu syak kerdan ki kham salor. Lakan long hak perkhat ka perdai. Lakan long hak jingim ka bangi ngiem. Man kan ong yo pi ba ngiem menta hak ni sengi ki ba. So bangan penkut ki sengi ki ba. Dang hak ni ki sengi la yo i. Ikitu ki jingjia ki belajia po salong. Kijing ya rali kijing shop brio kap nongon kam tip na phi ke laju perkhat kum ki kristan
Wah, ngasih cek kai social media. Dan kibala bain. Dan ro kibaya ro. Wah. Ditang-tang pinas ngap itu ro mah dan itai pressure kendiat mah. Nasam tu ro sodai. Sam ikini ro tang-tang sumo sodai. Ndrai ka ai ka nongrem ka banga hakum gitu ki circumstances ngayang kum Kristen. Ida yang tahu ngis omlai ni pai sa kaktian ka jong blai. Kaktian ka jong blai ka ong kum no. Pai sa ka ai ka bangile hala ka jong ka balang. Pai sa ka balang ka jong piru ka di ka balang ka basit rema ka batray mission. Ngilai sa kiway ru ki jat ben rio. Ki bompat long Kristen. Ngilai bangin nyalap ya ke gospel. Kamla manong bahang ni ngalek do kumway hang tu ngan lek do kumway. Badai hang tam ngiong ngi ailat ya kaktian ke jong ublay bakan sandur ya ke jinglong bakan long ke jinglong ke jim ke ba itenat. Bat habang ngiong ke ba itenat. Lese kan long ke ba dan jimut. Ke ba haba kiway kin dapet kin dayoi. Kiro kin long inspired da ka ai ke ba ngingi im ke ai ke ba ngingi le. Kajing im Kristen kadai kajing ya kani ya kalenti ka bangin ya sa kajing long janai. Bat ngiya sa kata kajing long janai da ka ba ngiya khot kerpat yu blai. Ba un yarap yangi. Bat ublai ru u yarap yangi, ublai u ayangi kitin kajong ublai u pli hangi kini kilat kalenti. To ngiru ngin ya sim ya kini ngin ya pendan kam ya kini. Kenapa kini barok ki bangiyo kam tam leng ba jong ka skul pen pau kin long kajing kerku ya kajing im kijong ini kong kajing kerku ya ki yeng ki sam kijong kajing kerku ya ki balang kijong bat memangi kum kita ki bayok mat ya kajing kerku mangi pat ngin long kajing kerku ki bai pat bat kum ki larwai ki samlan mangi ru pat ngin long kajing syai si ki bai pat kajing syai kaban ai ya kajing pen im ya barok ki mensiam ki bakodor ki ba ublei ulatau hakadur bat kajing seriem kajong ui. Tungin ya yaj, ya kani kajing yaj lenti kajong i. Na kajing long senran. Ngin leit siya kajing long apostol. Ngin yaj siya kajing long janay. Bat ngin duway ru ba ublay unang ikerku yangi, ublay unang yayla isna yangi, ublay unyarap yangi. Bat ublay unang kerpang. Ya ki skul pen pao kajong i. Bakindang yaylong kislam, ki ban sandur ya kajing yaj. Bat ya kajing long kajing im. Kajong ki khun kajong i, bat kajong i lang paro. Ublay ang kerkulang yang giparo, ublay na kumta kaburam jong u. Amen. Yang ublay nam taka kubor kaba wala pensulang ba I pastor hagani ka no pa jong ani ka si. Mapen kenmawi ka jeng dankam ka jeng school pen pa. Jengker kugi bangi yo na ki school dun pa. It's come bagay khubor along ga jeng along ga jengker ku ya ga school dun pa. Hagani ga balang ga jongi. Along ga jengker ku ki mi pa. Ki badan ga jengket kli na bantalo ki jongi khon. Man pa ya ki khon ki jongi si ga school dun pa along ga slam sandur. Ya jing long jing im Kristen balong ro ke persara agaba yo ban bet ek tien ke jong blay un kerkhu la jong sakri pastor sim le la ai gane khubor apeng jong gane ke janmet blay un kerkhu yi de met ke ba ke bakya kerkhu ke yeng ke sam ke jong I baro na kerkuri ya kecing sakri kabaitan menta Babel Society but kumjor kecing sakri kabain dana laga jong kabalang tu play unang ya don rangkat bat fi si por baro na lang ya kaban ya pen banai khubor jing panim e ke jong mentang lai poisya kaba and why no any kajing sekali kajing you play in a right kaba sispa like way nagabat mai ka sispa at kandai nagabarim
Sirwai ke ba sispa lefwe bat spa kendai. Jing shai ba kabor ba krau. Kalong ke ketien ublei si keno kamla bantu da sisa kan saskem. Ba hadin kenika Sirwai ngan kerpat yang sesian ni pastor belai ni jingkren. Pelai yang ini dekat jing kerkupan wai. Sirwai ke ba sispa lefwe. Jing shai bat ka borba krau ka long kak din ublay chicken no kam la bandu da shishakan saskam kak din batiyam kum kangam badam daging ai kaya bên bao kỳ chor ba ba cả trình long khối lên kỳ cù lar trong kasi da lê kem la khi chicken no kan la cha các tin ublay jong ni ki kular jong balashon ki bakar soy snor blapun kalen di pernai Shakle kiklor. Tong ini wai. Bat hakabawai no jong kini kijing syakri to da ai ba kijing ai ke badap biang bat ke badap kerhai ke jong trai bu undang pedim jong Jesus Christ. Ka ba pen pau ke kijing ai ba pla ke jong ublei ku pa ka bana bom jukut sebom jukut. Bat ka badang yai trai ru ha kijing ya slok babang bat yang ba pen klan pen saj bor ke jong umun sim bu ai bikini kijing keruk kijing syang sa bat ni lambat ki reunget ru aklang selak pertai nadu mentah bat siduk ki bom jukut ru amen.